Ka Lok Sabha kan ïatai ha ka no confidence motion mynta ka sngi. Ka Parliament ka la mynjur ban register ïa ka Birth and Death Certificate Amendment Bill 2023. Ka kynhun ki nongthaw aiñ na US ki la thmu ban wan sha India ban ïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka Independence Day. U Myntri ka tnat Information and Broadcasting, u Anurag Singh Thakur, u la ai khublei ïa ki paidbah ha Delhi halor ka jingwanrah ïa ka Delhi Service Bill ha Rajya Sabha. Ha ka cricket, ka India kan ïakhun pyrshah ïa ka West Indies ha ka jingïakhun kaba lai jong ka T20 International ha Providence Stadium kaba ha Guyana mynta ka sngi ha ka por 8 baje janmiet.